Kabenta kabanga kwaban aji kai hapi menta singkalong ka jingkren bat ublei. Ka jingkren bat ublei. Hato fidan kata ka jingsngau. Ha ka donot ka jong piba don shu ki bayo sngau yepi. Don shu ki ba skap yepi. Don shu ki bayarap yepi. Hato fidan kum kata ka jing berkat ba ka bahano yang abangan penkut no ela ka jong ka jing ka jonga. Hato fidan kum kata hak ka benta ha ka jing piba ka bapi sngau bat ubleiru. Skap shu pek syu ya kena ke jing ka jonga. Kari kena ke jing kari kena ke jing khuslai ki banga kendo ha ka jing jonga. Ulok yu shong shu bat nga lene ka lok kam yu shong shu bat nga. Ki khon jonga kisah kema. Ka jing duk ka jing tangan ka jing pang ka jing stom ki ai ban ha ka jing jonga balai ken ka jia kum ne yanga. Hato fitan kum kata ka jimur ka jing berkat ha ka jim ka jong phi. Ka ni ka khupor ka long nak penta jong phi. Ka tengah jong ujuk pro kamla ban pentengan yu. Ki perlok jong uru kim lak ban ajing pentengan yu. Ki paramar jan marpa kim lak ban ajing kershan yu. Kalok jong u kabal la don rengkat ban u haman lagi klimat ha ka jim jong u wat kalok jong uru ka ong yu balai mem yap balai mem tim ya uta ublei uba me syakri bat tu yap artat kita kilong gi kintin jong kalok jong ujub kabam ai jing kershan ya u ha ki jing ki ba ukundu ha ka jim ke jong bat hakum kita ki bentah ha ka jim jong uduk lut ya kita ki jundan ki jing em jong iwe haden iwe kita ki bahaya ngasam kita ki khon ki jong ki yap bat ukeli jingkeli na uble ujub ula persyang man wat ya ka hok bat ya ka jingjishan na uble bat ukeli jingkeli ya uble balai ki bas nu ki ya jia ha ka jim jonga balai ki jing ki ya len shop ya ka jim jonga balai ki biru kim la ban sngau tho ya ka jing ki jonga balai kita ki dekhot jong ka jing kasam jonga ki khlat no iwe haden jong iwe balai kita ki bas nu ki ya jia ha ka jim ka jonga Henry ki babha ki jia ha ka jim jong job menta ka jing kili kelong ka ken kata ka babha ka bajia ha ka jim jong job ublei daladehi uwan ban keren bat ujub ban interview bat ujub don shu hai ha ka bible kum kane ka jingjia ka ba ublei daladehi uwan here ban keren bat ban interview bat ki biru Henry tang bat ujub hi toin pule na ka kitab jong ujub kanong ka ba lai pra ka dekhot ka ban nengkong hadu ka ba Henry ka kiten jong ble ka ongkum ni te kumta anda kumta utrai upai kiten ha ujub ha pedang jong ke eryong bat ulo onghu ubala pendom ya ka jing perkhat dagi kiten klem ka jing tip to pan po ya laki sengkai te kum urang ba ngan keli yame to me teme to ya thuanga meladon hae manba ngala seng ya kanong rim jong ka kendeu to ya thuanga lada menang ya ka jing shampang ubala pentikna ya ka jing thau lada metip lane ubal penring sai halor jongka halor ayu la penskem ya kanong rim jongka lane ubala bu ya uta maudong jongka nakini kiten ngila ban syai ba ublei ukwa ban penjisha ba ulong halor ki baro ublei utiplot ya ki baro ki bajia haka jim jongi ublei utip lupa haswa ba on tap yangi hakpo ka kemi jongi ublei utip ya ki bajia haka jim jongi wan ong ba ublei ula no ya ka jim jongi amdan ka ru ka barre nakmat jong blei menta ka jingkeli ke long hatu ujub ula ni eman pas ya ka jingkeli ya ka jing interview jong blei padu hatu ujub ula ni eman jawab tang ka we na ka jingkeli ka ba ublei ula keliu tongin phajang nagaktin jong blei ke ba ujub upon phai ktin ya ublei dan ke ba ujub ukran ya ublei job kalau nang ka basau pho ka khot ka balai ka basau ka ongkom ni enda kum ta utrai enda kum ta ujub la ya tho hau trai bat ula ong hakmi nga ubarit bat ubaria ngan ya tho ayu yame ngatap elakiti halage shintur jonga shisien ngalakren dengan om pai kitin bat ka ba arsendro Henry ngan om keren shu ki perlok ki bi ki jonga ujub haba uyos ngau ya kini kitin na uble lang shu ban keren
Henry uong ngala set ya lagi shentur jonga ki perlok ki be jonga lara pi yat haga them ka serniu jong ke jingyap wanam shifting namar unong shna jong pi ublay jong pi udon barabor bat pi unam eno ya pi daleleru em ko ki riunget hatu fiat hapring jong ke jing kebab himla syuban batai haga jim jong pi hatu fidan kum kata ka jing skau bawat ubleru sngap syu ya kani ke jingyam ke jonga hatu fidan kum kata ka jingkus lai haga jim ke jong pi bat pi skau ba don syu ki ba skau tho don syu ki ba skau ne ki ba pet ya kani ke jing ya kani ke jing feel jong ke jim ke jonga kani ka long ke ke ba uble ukren nakam ta jong pi teng haga jim jongi kini ki ki baro ki jia kide namar ki jingle ki jungi habangi pej hagan ke juk kabang im ta ublay uklem pen slam show ya ka jubab jong ki jingle jong ki jingle ki jongi haga ji im ki jungi teng ke kabangi kenduk menta kalong ka karma lani kalong ka bainong jong ka kabangi le man shwa bat kanong jong ka hap ka wan haga ji im jungi menta henringan ong pi ko ki khon jong play ki para bangi tupai ka jim jong pi shau play ka khtien jong play ha ka shithi ka baar sha ki thesloni ka lan ka balai ka da khot ka balai ko ongkum ni henry utrai ulong ubayaine but uba pen scam ya pi but bandri kendong ya pi na uta upaman kan mau ya ublay ha ka negasi ublay unom no ya pi dalele rem tungin wan ha ma jong play tungin tuai kokpa jungi ubahap neng nga aingo ayame namar kiniki iki bar ki bamile ha ka jing im ka jonga me melong ka jing kermen ka jonga ka jing shlur ka jonga but ka jing kular ka baskem na preng jong kata ka air yong ka ba shirkhei ha ka jing im ka jonga kublai shibun pa namar bamiye dan rengkat bat nga barbor haba me keli ya kiniki jing keli ya nga ngamla shuban ai ya ka jing jubab ya me namar bangatip bamelong halor ki baro haka jim jonga but hakikiti jome nga IT yala ka jong ka jing im jonga tu shima metra ya ka jim jonga do pendon kami ka to penya ilenti ka kat pakum kamon jomi metip khamba mame ya ka jing im jonga melatip shwa yanga ashwa ba on pun yanga hakpo ka kami jonga meyo iyanga kuble shibon pa naba yakin iki baro ngaduai ngapan ngakerpat haga kerteng jong ujis kris badai khon jome bat haga bor jong mensin bako jome amen ki perlok ki be jonga haswa bangan pungkut yakan ke video jonga mtakasi sajisir ngakwa ban khot biang ipi syapo jong kan ke training program jonga haka banga IP yaka jehi kai kumno baphin long kita ki nongkren haka jakapa lada fiton yaki program haying mene lada fiton kita ke jingduai haying mene dan hakino gnu bentah haka JMGP ki khot ipi ban aya ke jingkren Henry teng naga jing bomla jong pi kentat no ya kata ka jing khot jong ki ka jing khot jong blay pi kentat no namar ka jing bomla jong pi kum tanga khot hai pi support jong ne ka training program jonga ban join ban enroll ni lade nak menta ban long ki nongkren ki batebit haka jaka pa ngin second do pi ka bi pat ki video tat hadu ka kapor bye bye stay safe